nem pila ja ban yo I kenya kwa jing pang not na banta jong pi ha do nut kisa jing kuslai jing jenjar jing sosi ka shin sha ong wat jing yekas ba phim nge jing kren jong nga pi sai la ngas ngu kon ja ban imar we ha parthe na yo jing ik ba shishan re ka long le no e ngam la ban te ban bat ngam la ban be ban lap we ba pila ja na jing im dap tang ki ummat jing long lui lui jing jai jai ka dur khmat jing long si sur jong pi ya jing im jong nga ka khang la kum simpeling ba shai ha sa hip nang tang shipor uja ngam la vat la nga vat keleng keleng ngaken mau por bangaken du ya pia kesen nang pang om de banga ya mat ya pi hen re nga I ka jing long nga rai kut ba ya pi I da le le ngan om le kai hen re tang shi ting por pi cha no kum ba sep u banai pi bat kik ti jong nga pi ai jingle man pi ong wat nam le kai ba I pi dem ha sha dem kat no jing sneo shngan kat no jing sneo en re kita barok ki long tang jing po sneo andang akan de jing I batang shi tang por ba pi ai hang na pi de jing song si ha jing im baro shirta umat ki jao dano kapang men sim kang tang habang akan mau hakasin nong kong babi ong ban ngai no na pi ngam la mudur nga jau umat bat nga bu jing kali balai ka ai ka dau to ye thu to grand shai pi ong nga kwa ban pendep shwa jing pule ba it vat kuslai andala de ka por ngin sekendu bia ngayam pengnot ngas ngau jing si ka poi ha du rendang namar ngatip shisha iba kita ki dei tang ki dau ngakar pat phim ngap halamar we ngas ngau diau kat no jing thang jong nga phiru pin samat sa shem kat no jing kodor jong nga phiru pin sa ba be pin ngau reu namar jing I ba shisha kan wan tang chi se we ba phila kan tat phiru pin sa ba be haden man ka por nga dwai ban yo ik ka dur pu sam ki shwa bangan thia phiken mau nga wiswa ya pi vat la nga duk makna ya pi I ngapen kemen ngam chu pen pau kita barok kisa tang ha jing ken mau